Hey, Lawan. Mano wan? Oh, kan bu sha ma pynïoh ring. Khublei ïa phi baroh sa shisien pat, nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka sngi ngan don hangne ha Ri Bhoi District, ha lynti ban hiar sha Nongpoh. Bad ka jingdon jong nga ha kane ka sngi hangne ka dei ba nga leit kynduh ïa uwei u nongshek uba la wan ban pyntbit bowa. Bad ha kane ka sngi u la lah ruh ban kylli ïa ka restaurant ka jong u kaba u la ai kyrteng Wan Suk Leit Suk. Te ale mynta ngin ïoh ban ïakren bad une u samla bad kaei kaba u don ban ïathuh ïa ngi paidbah baroh. Kyrteng jong nga dei Eric Ïawpniaw. Te nga dei u chef jong kane ka Wan Suk bad Leit Suk. Hajuh ka por nga dei ruh u trai jong kane ka restaurant. Te ha kane restaurant nga shet hi ïa ki bam ba ngi don hangne. Te ngan ha kawei ngan sngewkwah ban pyni ïa phi ki jait bam, kiei ki jait bam ba ngi don hangne. Te ale ba ngin batai ïa phi niat shaphang ki jait bam. Peit une u dei u prawns tandoori. Une u dei u prawns tandoori. Te ngi ai lang bad kine ki salad, kum ki red cabbage bad ki bell pepper. Nangta ale ngin pyni sani, kane ka dei ka tandoori chicken mo. Tandoori chicken. Kane ngi dei ba shu sang beit hapoh tandoor. Shu sang beit ha u rnga. Te nangta ba kham phylla khyndiat, hangne restaurant ka bam ba kham phylla, kata ngi don ka Goan food mo. Khyndiat ngi don Goan food. Namar ba hajuh ka por ba kum nga mynshuwa nga la trei sha bar jylla kum sha Goa. Te kum sha Goa sha Bangalore. Te peit une u dei u fish rawa fry mo. Une dei Goan dish ne. Dei u fish rawa fry. Te une dei u bam nong Goa mo. Dei Goan food ki ong. Te une ngi ïa khot u fish rawa fry mo. Ngi lah ban ïoh hangne, ngi lah ban ïoh hangne. Sa kawei ngin pyni biang ïa phi. Kane ruh ka dei ka Goan food. Kane dei ka fish. Kane dei ka fish Richado. Ka dei ka fish Richado fry. Te kane ruh dei ka Goan food. Te kane ngi ong ka fish Richado, ngi shna da u masala Richado. Te ngi khot ruh u fish Goan masala fry. Kane ruh dei Goan food. Mynta ngi don ban pyni ïa phi khyndiat. Ngi don ruh une u prawns mo, une u phi khot u prawns malai mo. U prawns malai une, une uba ngi shet hapoh tandoor. Une ngi shet hapoh tandoor ngi sang ha u rnga. Une ngi khot u prawns malai mo. Kine ki dei ki bam kiba kham special. Te nangta ngi don ruh sa kiwei kiwei ki jait bam. Hangne kumba ngi buh, ngi don ka tandoor mo. Tandoor te ngi don ngi buh ki naan, kum ki cheese garlic naan, kum ki garlic naan, ki butter naan. Te nalor kata hangne ïa ngi buh ki thali. Te ki thali jong ngi, ngi compare khyndiat. Namar ka dei ka thali ba wanrah nabar mo, kum sha Goa na Bangalore, nga la ma select nato nato khyndiat, te nga la combine lang. Te ka thali ka dei ka authentic thali. Te nangta ruh ngi ha thali ngi serve lang, ngi ai lang bad u don uwei u juice mo, hapoh Goa ki khot u sol curry mo, sol curry. Utu ruh ngi ai lang ha ka thali ruh. Te nangta kiwei kiwei ki jait bam ruh ngi don, kum ki Chinese ruh ngi don. Nangta kum ki mo ki fried rice, ki shaw ruh ngi don. Te shaphang ka bam, te tang katne, te sa ïa wan ban sakhi hi. Ïa wan sngewbha ban ïa wan sakhi, ïa wan ban ïamad hi, wan ban pyrshang hi. Ba phin lap shisha ki jingshisha, ba phin lap, phin ïoh shuh shuh ki jait bam ba ngi ai hangne, ba ngi serve hangne.